Ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi. Ngi la wan ban buh ïa ka application ka jong ngi ban ïakren ban ïakynduh ha u bnai August 2025. Bad mynta ka sngi ngi la ïoh ïa ka lad ban ïakynduh lang ha ka hall jong u DC, la ïoh ban ïakren ïa katto katne tylli ki mat kiba donkam ïa ka jingeh ka thaiñ Wad Slyngdoh. Ha ka jingïadei bad kine ki bynta ba ngi la buh, ha ka jingïadei ki surok kiba na Mawjai sha Nongmer bad Mawhiaruda, bad ka jingpynheh ïa ki surok na Wahkaji sha Nongrniang, ka surok na Pynrem Nongmjraiñ sha Sub Center, bad na Sub Center sha New Mawjai bad sha Mawjai. Ka surok na kine ki dei ki naduh kaba lai, kine ki la don ka jingkyrmen ba la ai ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi ban ïoh ban wan ban survey hapoh kine ki sngi ynda la rang u slap. Kata ka dei ka jingkyrmen. Ka bynta kaba lai ka long ka surok kaba na Nongrniang ban connect shapoh Nongtnger ban ïaid lyngba Pynskei. Ïa kane ka surok ki la ai ka jingpyntip sha ngi, ka jingkyrpad sha ngi ba ngin thoh ïa ka jingthoh ban submit sha office ryngkat lem ban copy sha u MLA ba dei peit ïa kine ki surok ba dei ïa kane ka thong ka thaiñ ka jong ngi. Ha ka jingïadei bad kine ki jingker kynroh napoh Wad Rilang, kine ruh la ai ka jingkular ban ïoh ban pyntrei ban leh ïa ka donkam namar ka don ka jingma namar kaba ka khim ka surok, ki don ki riat kiba i ma, kumta ngi la kyrpad ngi la thoh bad mynta ka sngi la ïoh ïa ka jingkular ka jong ki ba ngin ïoh ban pyndep noh ïa kane ka surok ban ker Mawkynroh napoh Wad Rilang shapoh Patudei. Bad kawei pat kaba kham eh ha kane ka por ngi ïakren shaphang ka jingïadei bad ka MRB kaba la leh ha kine ki sngi ki snem ba la dep ka long ba ïa ki token baroh la shu wan sam da ki nongtrei. U number 1 ba dei ban ïeng hapoh gate, u ym ïoh, u ïoh ka number 70 80. Bad number 1 u leit sha kano ka bynta ngi lah ban tip. Bad kajuh ruh ha kane ka por ïakren ruh shaphang ka jing update ïa ki passbook. Ki kyrpad ban long haduh baroh ki sngi long trei. Te ym dei ban buh tang saw sngi ha ka shi taïew. Te ïa kane ruh u ba mihkhmat na bank la kular ban nangne shakhmat ngin ïoh ban pyndep ïa ki jingeh ka dong ka thaiñ. Bad ki paidbah baroh ban kular ban ïatreilang na ka bynta ki jingeh. Te kata kaba ngi ïakren ha ka jingïadei bad kine ki bank, ïa kane ka bank ruh la ai jingmut ïa ngi ban thoh sha office ba ngin ïoh ïa ka ban pyntip ban leh ïa ka donkam. Tang khyndiat eh kiba ngi la ïoh ban ïakren ïa kine ki jingeh. Hynrei ngi sngewkmen pat ba ki jingïakren jong ngi ki long ba sait soh. Te tang da kine ki bynta ngi ai khublei na ka bynta ïa Sir DC ruh ba la pdiang ïa ka jingkhot ka jong ngi ha kane ka sngi. Ngi kyrmen ba ka jingïakren jong ngi kan long sait soh nangne shakhmat. Kynduh lang ka jong ngi mynta ka sngi nga shu bynrap biang sa katto katne. Ka long ba na ka liang jong ngi la pynpaw ruh ka jingeh ha kaba dei bad kane ka light ha kaba ki nongtrei jong kane ka light ka mut ba bor ki wan reading meter shatai ba bun hi bun ki longïing ki kim khlem leit ha ïing hynrei ki shu shong hangno hangno ha surok ne haei ba kin leh ka mynta reading. Te ka long ka jing reading ka long kaba bakla. Te haba dei ba kata ngi la pynsngew bad na ka liang jong ki officer ba la wan ban don ryngkat ha kane ka sngi ruh ki la shim khia ïa kata. Te ha kaba dei bad ki skul ruh kumba ka dong ka thaiñ ka jong ngi ngim pat don secondary school kawei ruh. Hooid mynta ka don kawei ha Nongtynñiaw kaba la ïaid pynïaid da ka shnong da ka jingsynñiang hi jong ka shnong ka thaw jong ki para nonghikai. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam pat don kano kano ka jingïarap. Te kane ka dei kaba ngi sngew shim khia haduh katta katta kaba ki khynnah skul ka jong ngi ki hap ban leit sha Nongstoiñ, ki hap ban leit kylleng sawdong namar bym don skul. Te ha kaba dei ba kane na ka liang jong ngi ngi dawa beit ba namar ka skul ka la don, kaba ngi dawa eh ka long ba na ka liang jong ka government kan peit ba kan ïarap noh da ka financial assistance ha kaba dei ba ka tulop jingsiew ïa ki nonghikai la ka long ha kano kano ka dur khnang ba kane ka skul kan ym duh namar ba ngi sheptieng kane ka skul ha kawei ka sngi kan lah ban duh namar ba haba kine ki nongkyrshan kim lah shuh ban kyrshan ban sei na pla ka mut ba ha kano kano ka por ka lah ban duh. Te na kata ka daw lada katu ka skul kaba la mih mynta kan duh noh ka long ka jingduhnong kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ka dong ka thaiñ. Dong ka thaiñ Wad Slyngdoh ka dei halor ki issue kiba bun hi kiba na ka liang jong ngi kum ka dong ka thaiñ nga lah ban ong ba ka dong Mawsonglatoh hi ka dei ka dong kaba dang sahdien ha ki bynta babun. Te ha kaba dei ba kito ki issue kiba ngi leh ban ïakren shakhmat ki surok kiei ngi sngewkmen ïa kaba ngi la dep ban leh. Ka bynta kaba ar kaba dei ba ka surok ka dei na Nongrniang sha Nongtngir. Kane ka dei kaba donkam haduh katta katta. Namar ba kane ka jaka ka dei ka jaka kaba ngi hap ban, lada ngin leit sha Nongtngir ngi hap ban kiew sha Wahkaji. Te ka shim por haduh kumba 30 kilometer ei ka lah ban don. Te lada kan lah ban connect na Nongrniang sha Nongtngir ka dei tang hapoh 10 kilometer. Te kane ka dei kaba donkam haduh katta katta ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ïa kane ka bynta na ka liang jong ki officer mynne kin ong ki ai jingbthah ïa ngi ba ngin te ïa shong ban ïa pyrkhat ryngkat lang bad ki kumno ban ïa ïaid shaphrang ïa kane ka kam. Te nga sngewthuh ba ka kam hi ka lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi kum ki rangbah shnong, ka office bad MLA, kane kan sa ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa ka surok kan ïoh ban ïaid shaphrang.